Kinorap khasi penar gila sngosi bat chongsi irman sim hadin baka sorkar Assam lang baka tanat forest gila thombor bat pampathar ki jing thung jing tap kumukwai utempau kiding so bat kiwe de ki marap jang kinorap ki khasi penar ki basa hakachar. Hakini kisngi ka Hills Farmer Union kala yarsha kachar ban yakundu markman babanyo sngowi ki jing e kinorap. Hapapha yaka kerwo khubor daka Hills Farmer Union la yathu baki nongrap kya yo pediang yaka eviction notice baki de ban mi no nakate ka jaka bat la berngem ban praru yaki shnong jongki nakaliang ka HFU kan saya kendu yu menteri rangba ka jala Assam u Himanta Biswa bat kan sapha ru daka jing tho shu home minister ka sarkar pedeng u Amit Shah ban yada yaki nongrap khasi penar basa ha Assam. Kan ba license lenter ngile yakane ka thong ngilai ngut kirong ba snong ngalai jaka ka snong ngile yakane ka kam henrei ha ka bakhadu ngisngau ba ngila duno yaka jing sitom bat ka jing tre sitom jongi naga banta ki tempeu ki kwa jongi tingalale naga banta ka kam ka case jong ka high court hadin kata ba kumno kajingle kajongi bat kajingle jong ko sarkar jong ka high court kilapan stay ya ka office banom lej or ya ki kwai ki so jong kitnar hangne hanre kumno kine ki department par ki yale ki sim bentalang ban yo kabu ya kane ka competition jongi ki baduk ki basenjing de kilawan bat kilo ot kila penjulor hakasnong dorbin tila hasnong bibinala kila dep nadu mansua bat hasnong durga sara kila dep arteli kita war kila dep tre la dep pom barok kiding barok kikwai henrei mentapat hagane kalai puwe terik ubna jong agos kasngi pale kila le jubor le thombor hakasnong dorbin tila detang kata ngai kuble ya phi sibun phi kinong tre jongi kum ka jing pha jong uble ulo pasiao ha ka donor ka jong phi namar ba philawan hadu kan ne kalanti ka bachna tanggung ta kuble sibun ya phi par katen donga na de ni suciam snong na ka de debi nala kani snong na de hetmen na yo katen na law na pa yo katen na mama ban mun swai ida imama ele song snong hakne port empat don DC office ang port men berim ngam la ban siam ya kisnem na sutrai mala na kisnem sampo sau tho sampo kunta ele song snong bat kisu rep nengkha komtok rep yo sola kuba im kata port kene ka highway ro kampat don tang keren iya ke buhur ban phar sekarel kita itu kita pa wo in lim pak ye kene karel lu ti hakta por ke bak ki ye kene karel ti sikit ye por ye karen kikit mau kikit khao kikit kumto ki ye rap ha por bak ki karel nem pra pheo nem pra ke we kene ka highway ka layat like now ne harin atndai pra pheo hadin kata prapu sau na prapusan ka forest ka wan ban song office sakto ban bakap ngilodon swa iya ka forest ba ngilodon swa na kata ka por hareng ngilodon kita berim bat hadin kata
Kai Pemon kita papa imamai papa lo na sarkar haflong kata ko manswa ka kene ka hap di masa bin tadi kata hap ensil haflong Pemon uyo sinem punya poa hadin kata bat forest punya kaliyo kami song hanto sinem papusal na papusan hadin kata ke dunia kut ke distrik Kachar ba distrik Haflong ka lahap Kachan hadin kata bapa yo nga ila niyo appointment pa na sinsa hadin giding yak ng bapa ba na apply sa sarkar nga ba niyo appointment sarkar na Kachan ta kulong story ba ta na kaliang jong inongilam jong kehe somai ini minta kesini ni awan ban kejat ban ye kenduru ke nongrep badan hakilai di isnong apo kasnong asam kabaha apo kasar istri bat kini kilai kini isnong ke batentuk ya ka durga cira dabin nala bat ka durbin gila kini kilai tadi isnong ke bagi nongrep nakadong kathan ke juni nakadok snam ke juni kiti ki balawan shong snong pateng laga pateng hakani ka jaka bat ki deiru ki nongrap ki bapakka bat ki barep yo kwai tumpau ya kakat ki so bat ki ki jingtung jingjap ki ba kila im kila he lasan hakani ki snong taw jingwan ka jungi shane ban ya kenduk yaki kadai halor ka jingyo khubor bat nakaliam jo ki nongrap nakani ka po asam kila phone chi kinong yaram jogi ban yarap lam namar ba kidon ye kajie kabakiyo ye ka city ba naka sarkar asam ha kaba kawan kani ka hydro project kaba ki penya ya ki post line kaba ka nanta ka surop kaba ki nang snatmai te kumta kaladon ka jing pundular kaba shirkai ba ye ki kwai ye ki tempo jong ki nong rap jong ni the day halor ka jing shong sir ka jong ki nong rap ki baran hakani ka jakat kila karpat yang kum kinong yalam banwan jungo iki kalong ka iki ka bas ngotenak habang ya kendu iki matagasngi but banyo smawru ya ka history ka ba kinong snong ke badan ka ni snong kila smaw ba kani ka jaka kalalong thik kum la ka snong ka jongki ka ba kila kha la he lasan lapon iki ha ka ni ka jaka te ka khubor ka ba shai ka bangila shim ya ka rai matagasngi hadi hapo committee kalong ba nakaliang jong kahil sama union na po Meghalaya haringkat kajing sokhia bat ki nongrep nangni na po lai television intho ya ka city sha chief minister jong ka Meghalaya ba unshim khia ha ka bedei bat kani kajing e ka bagi parado ka parasnam ki jongi ia kendo hang ya po asam ka baar intho ya ka city bat lada niyo ya ka appointment indet ya ka bani kendo ya u chief minister jong asam u Himanta Biswa nakabenta ban pinsno ya kani kajing kabaki ni kinongrap kajing ni kendo nakaliang to kel somayan ngin sara ro i ka city bat ban pinsno ya kani kajing kabaki nongrap kajing ni hangne po asam ki kendo sha u home minister jong kari India u Amit Shah ji bat sakawai ikwa ro ya kabangin ya kendo ya u minister juga agriculture uba dei banpek ya karap karyang hapo asam nakabenta ba kini kiding kwai ki bala shapom ba kini ki marrep ki bala do haki jaka ki ba ki nongrep ki jongi kila thum chitam kila punjab ka sep ka jongi ni karpat ya ka sarkar asam ba ka dei ban seal compensation ya baro kini ki marrep ki ba ki nongrep ki jongi kila do nong te nakaliang ka jongi ki nongrep na po Meghalaya idon ka jingi teli bagi aimen siumru yakin nongrep ang niya po asam bangindan ke jing yelong kawai la kalong hakas ngosi la kalong hakas sipa bat kumjuru haka kemen kes mobha na kaliang jukin nongrep insa bikin nongrep na kwa ban pha ikani ka khubor bangim kwa bakinu kijing yo nong jongo ban pin ya khlap no lane ban pin ya pher ban pin dot ka ta jing smo pher hapden nongrep na Meghalaya, nongrep na Assam, nongrep na Nagaland, nongrep na Manipur, nongrep na Agaltara.
Rega kuat ban pha igani ka kubor ba baro nong rep hanot is ngin long ko wei ba baro ki nong rep ngin dan ka thong nginang penhe ka rep ban besabam hakari ban Ngin ya teli. Ngin ya teli. Ngin ya teli.